Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit mentakasni kala IT ya kadorkas ha Deputy Commissioner ha kabala penpau ya bun tali kimat Dawa na kabenta penbha ya Rukom Thungkam lengba ka District Selection Committee DSC Hapoh ga Jingkylla jong President Kaseng uba John Fisher Nongsiang ka KSU kala penpau ya ka jing sngokia ha kabaya day bat ka jing longkhuj ha ka Rukom Thungkam Thungjam Kaseng kala penpau ya khanyo tali kimat Dawa ke baken thop ya ke jing Thungkam bantung ya ki dukot DSC ki bala biang kadan pura banbu ya ki CCTV Hapoh gi Jakarta examine ban pendu no ya ka personal interview na ka benta ki kam ki bakam Hapoh bat ban pen mi pat ba ki marks jong ki nong ya le exam Ale sibun ki jing duna bi ki jing Thungkam Thungjam bat ki jing duna haki ki ibara tina kaleng jongi mentak sni lawan ban ai ki points akhannya tu ki points ki de bat ka jing Thungkam ba ka DSC ka pendrong be ka ba khamtam ek ban kong ek ni le preh bi ka jing Thungkam kum ki member jo ka DSC ki ban de ki nong trai ki ba la pule ki graduate la start ki de ki political appointees ki ki khat jong kan ka seng hima sima ma kumbang I ni snap la da tibun ki jing duna ki jing jing nam ki jing jia la jiang I ki jing Thungkam lungba ki nangalam jo ki political appointees ba ki la thong nakaleng deputy commissioner laweng ki beri ki basya Thungkam kan interview ke mentaro ni Dawa nak disiba ndai banai lat kum ki jingjia kin jia yang kin thung lendet klum ka jing interview ni klum ka jing tip jo commissioner kum shibenta